Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit, ki para lok ki jong ngi, kiba ju ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Trai jong ngi u ïeit ïa ngi bad u phah ïa ka ktien ban pynkhiah ïa ngi, ban pyllait ïa ngi, ba ngin im ka jingim kaba laitluid ha kane ka pyrthei. Bad ka ktien kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ban kren sha phi, ban ïathuh sha phi, ka long na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 30. Bad shuwa ba ngin leit ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, to ngin leit ban rwai, ban duwai, ban pynkyntang ïa kane ka por ha ki kti jong U Trai, ba U Trai un pynshlei ïa ngi, un phah ïa ka ktien ryngkat ka jingpynpaw kaba thymmai, bad un kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Ngin rwai lang ka jingrwai, Nga kham jied ïa U Jisu. Nga kham jied ïa U Jisu ban ïaspah pyrthei. Nga kham jied ïa u ban ïa kiei kiei. U kham kor ïa rupa, ïa ksiar bad paila. Nga kham jied ïa U Jisu ha ka jingim jong nga. Mynsiem nga ka wad tang ïa U Jisu. Nga la shem, nga la shem ïa u. Te u kular ka Sharon, lili ka pynthor, bad no ngan ïanujor. Haleluya. Myntoi aïu ngan ïoh lut ïa ka spah pyrthei, lada mynsiem kan jot baroh kin set ei. Kein noh ko ka pyrthei, ngam donkam ïa pha. Nga kham jied ïa U Jisu ha ka jingim jong nga. Mynsiem nga ka wad tang ïa U Jisu. Nga la shem, nga la shem ïa u. Ïa u kular ka Sharon, lili ka pynthor, bad no ngan ïanujor. Te u kular, ïa u kular ka Sharon, lili ka pynthor, bad no ngan ïanujor. Haleluya, ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa, ba me long na shisha ko Trai u tiew kulap ka Sharon bad u lili jong ka pynthor, A Blei jong nga Trai. Ym don spah pyrthei ko Trai, ym don burom pyrthei ba lah ban nujor bad me Jisu. Me kham bha briew, me kham kordor ban ïa ka ksiar ka rupa, ban ïa ki paila. A Blei jong nga Trai, nga kham jied ïa me ko Trai ha kane ka sngi kaba mynta. Nga ainguh ïa me kein ko Trai. Me long U Blei jong nga, uba ha me ko Trai nga la aiti noh ïa la ka jingim, bad tang sha me ko Trai nga aiti ïa la ka jingim ko Trai. Bad ha kane ka por nga ïeng ko Pa ba ïeit jong nga ban kren ïa ka ktien ka jong me sha ki briew ka jong me. Pynshlei ïa kane ka ktien ko Trai, kan mih noh da ka bor, kan kyrkhu, kan pyllait ïa ki briew jong me, ba ki briew jong me kin im da ka ktien jong me, kin ïaid ïa ka ktien jong me, ba ki briew jong me kin ïaid ki briew kiba laitluid ko Trai, ha ka jinglaitluid ka jong U Khrist. Ngi aiti ïa kane ka por baroh ha me ko Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ka khubor kaba U Blei u kwah ba ngan kren sha phi ha kane ka por kaba mynta ka dei shaphang ka jingbishni kaba bam kruiñ bad kaba pynjot. Ka jingbishni ka bam kruiñ bad ka pynjot, ong ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 30. Kane dei ka sien kaba nyngkong kaba nga kren shaphang ka jingbishni. Nga sngew kumba kam da donkam eh ïa nga ban kren ïa kane ka bynta. Hynrei ha kine ki khyndiat sngi U Blei u pyni ïa nga haduh katno kane ka jingbishni, kane ka jingpihuiñ ka bam kruiñ ïa ka jingim ka jong u briew, ïa ka jingim ka jong ka briew. Wat u Solomon, u briew u syiem uba stad, uba kita ki jingïashem, ki experience ha ka jingim jong u ki long shisha kiba bun kham palat ban ïa ka jingïashem ka jong nga bad ka jong phi. Bad une u syiem uba stad u thoh ha ka jingrwai ka jong u, ka jingrwai jong u Solomon ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 6. U ong kumne, ka jingbishni, ka jingpihuiñ ka long kaba runar kum ka jingtep. Sngew shyrkhei ba ka jingbishni keiñ ka long kaba runar kum ka jingtep. Nga ngeit baroh na ngi kiba sngap ïa kane ka ktien jong U Blei, ngi sngewthuh keiñ haduh katno kane ka jingbishni ka pynjot ïa ka jingim ka jong u briew. Namar ba ma ngi baroh mynnor, lehse ngi la im ïa kane ka jingim ba ngi bishni, ngi pihuiñ ïa kiwei. Hynrei naduh ba ngi pdiang ïa U Trai, U Trai u la pyllait ïa ngi nangta. Amen. Bad ïa lehse ha kane ka por kaba mynta don na pdeng jong phi keiñ ki bym pat lait nangne. Phi la mad ïa U Trai, phi la pdiang ïa u, phi la ïaid bad u, phi la shakri ïa u. Ïa lehse phi la don na ki jong ki ministry kiba pher bapher. Phi shakri ïa U Trai, hynrei keiñ ka dohnud jong phi ka pihuiñ. Kane dei ka ktien ka jong U Blei na bynta jong phi. Nga wan hangne ym dei ban bishar ïano ïano, ym dei ban pynrem ïano ïano, hynrei ban kren ïa ka dei ka ktien jong U Blei, ba ka dei ka ktien jong U Blei kan pyllaitluid ïa phi, ba phin shakri ïa U Trai ha ka jinglaitluid. Amen. Ba phin ïaid ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi ha ka jinglaitluid, ka dohnud kaba khiah khlem ka jingbishni, khlem ka jingpihuiñ ha ka jingim ka jong phi. U Paul u thoh sha ka shithi ka jong u sha u Titus, u ong kumne. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3. Namar ngi ruh ngi la long mynno mynno kiba bieit, ki bym kohnguh, kiba la shah shukor, kiba shong mraw ha kiba bun jait ki jingkwah brai bad ki jingsngewbha, kiba im ha ka jingsniew bad ka jingbishni, kiba isih, kiba ïashun paralok. Ngi ruh, ong u Paul ha u Titus, wat u Paul ha ka por ba dang long u Saul keiñ, u im ka jingim kaba dap da ka jingbishni, da ka jingpihuiñ, da ka jingisih ïa kiwei pat. Hynrei keiñ U Trai u la pyllait noh ïa u na kata ka jingim kaba bam kruiñ, ka jingim kaba kordit. Ngan ong ïa phi keiñ, haba ngi don ïa kane ka jingbishni, ka jingim jong ngi ka kordit, kam ju suk ka mynsiem ka jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Lehse, hooid, balei nga kren ïa kane, namar ba nga sngewthuh ba don shibun kiba ju smat ban leit sha ki jingïaseng. Lehse phi la dei ki Khristan, phi la kren ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la ju rwai ruh namar ka kyrteng ka jong U Trai, hynrei ka dohnud jong phi ka pihuiñ. Kane dei ka sngi ka jong phi ba U Trai u kwah ban pyllait ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. Kumno ngi tip ba ka don ka jingbishni ha ka dohnud jong ngi? Kumno ngi tip ba ngi pihuiñ ïa kiwei? U Jakob u ong ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba, u Jakob ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 u ong kumne. Sngap ngan pule ïa ka. Namar ha kaba don ka jingpihuiñ bad ka jingpynehsat, hangta don ka jingkhih win bad ka jingleh basniew baroh. Haba don ka jingpihuiñ ha ka dohnud ka jong phi, haba don ka jingpihuiñ ha ka dohnud ka jong nga, nga kren ïa kane namar ba nga la mad, U Trai la dep pyllait ïa nga shiliang nangne. Haba don ïa ka jingpihuiñ ha ka dohnud, ngan ong ïa phi keiñ, ka don ka jingkhih win, ka don ka jingbymsuk, ka don kata ka jingbitar shla, ka don kata ka jingbymsuk mynsiem. Mo? Haba kiwei ki kiew ngi pihuiñ, ngim thiah shuh, ngim thiah suk shuh. Haba kiwei keiñ ki kmen ngi sngewsih, ngi pihuiñ. Haba kiwei ki jop, haba kiwei ki suk mynsiem, ma ngi keiñ ngim suk mynsiem, ngi shrai, ngi isih ïa ki. Namar balei? Ba ki suk ki rkhie ki kmen. Kata dei ka jingpihuiñ. Mo? Haba kiwei kumba shu ong noh, lada buh beit ki kyntien kiba shai. Dei, namar ban khlong ïa kano kano kaba sniew keiñ, ban khlong, dei ban khlong naduh tynrai. Nga kwah ban shai bha ha kane ka sngi kaba mynta. Ïa lehse lah ban ong, haba kiwei ki thied kali thymmai phi pihuiñ. Haba kiwei ki phong ki jaiñ kiba thymmai phi sngew pihuiñ. Haba kiwei ki i bhabriew, ki itynnad, mo, phi sngew pihuiñ, phi sngew bishni ïa ki. Haba kiwei ki shna ïing, ïa lehse U Blei kyrkhu ïa ki, ki shna ki ïing kiba thymmai, phi sngew pihuiñ, phi bishni ïa ki. Haba kiwei keiñ ki don shibun kyrhai ki lok ki jor, mo, ki briew ki sngewbha, ki sngewtynnad ïa ki, ka dohnud jong phi ka pihuiñ. Nangta kumta ter ter phi nang lah ban at ma phi, namar ba nga kren ïa kane keiñ phi sngewthuh shaphang ïa lade. Ngam donkam ban da batai na dong sha dong re, phi sngewthuh bha shaphang ïa lade. Kane dei ka nuksa kaba nga ai sha phi ha kane ka por kaba mynta. Bad kane ka jingbishni ngan ong ïa phi keiñ, ong u Jakob, ka pynkhih win, nangta pat de kam kut tang ha kata ka jingjynjar ka mynsiem ka jong phi, ba phi duh thiah, phi duh dem haba ki briew ki manbha, ki roi ha ka jingim ka jong ki. Kam kut tang kata, phi sdang sa ban kren, ban kren bishni, ban ïathuh khana lorni, ban pynbna nam sniew, mo, ban kren ki ktien ki bym dei shaphang jong ita i briew iba phi bishni. Phim kwah ba kiwei kin sngewbha, kin sngewtynnad ïa ita i briew iba phi bishni, ong ka ktien ka jong U Blei. Nangta pat de ym dei tang kata, kam kut tang hangta ka bym kruiñ. Nangta pat de bad hangta keiñ ki mih sa ki jingleh kiba sniew, ong ka ktien ka jong U Blei. Na ka jingkhih win sha ki jingleh kiba sniew, 30 jait, 30 rukom. Phi pyrshang sa ban leh da ki kam, ban leh kumno, ban pynsniew, ban pynjot ïa ita i briew iba phi bishni. Kam kut tang ki ktien kiba phi kren, phi sdang sa ban spoil, mo, ban pynjot, ban interfere, ban bishar, ban pynbud nam sniew ïa ita i briew iba phi bishni. Kam kut tang ka ktien re, phi sdang sa ban leh ei ei. Kumba ka jia keiñ ha ka ktien ka jong U Blei naduh ka kitab kaba rim. Kumno keiñ ba u Kain u bishni, namar ba U Blei u shem sngewbha ïa ka jingainguh ka jong u Abel, mo? Ka jingainguh kaba U Blei u shem sngewbha, namar u ainguh na ka dohnud kaba sngur, ka dohnud kaba ïeit shisha ïa U Blei. Bad U Blei u pdiang hun ïa ka jingainguh ka jong u Kain. Ka, sorry, ka jingainguh ka jong u Abel. Bad u Kain keiñ u la sngew pihuiñ haduh katta katta. Namar balei? Ba ka jingainguh ka jong u keiñ U Blei um da sngewbha. Um da sngewbha. Lehse don na pdeng jong phi ki shakri ki jong U Trai, mo, phi pihuiñ ïa ka jingshakri jong kiwei pat. Namar ba ka jingshakri jong kiwei pat U Blei u kyrkhu ïa ki. Hynrei ma phi, phi struggle bad ka ministry ka jong phi, phi struggle bad ka jingkhot ka jong U Blei. Namar balei? Ba ka dohnud jong phi ka tngit, ka dohnud jong phi ka pihuiñ. Lehse phi pihuiñ, phi shakri U Trai, phi pihuiñ ïa kiwei pat ki shakri ki jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi, kane dei ka ktien ka jong U Blei na bynta jong phi, U Trai un pyllait ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Lehse don na pdeng jong phi ki jingrwai na ka bynta ka kyrteng jong U Trai, phi sngew pihuiñ ba kiwei ki rwai kham bha ïa phi. Phi sngew pihuiñ ba kiwei ki tem kham bha ïa phi. Phi sngew pihuiñ ba kiwei ki lah ban leh kham bha ban ïa kaba ma phi phi lah ban leh. Hynrei kata ka mynsiem kam dei na U Trai. Kata ka mynsiem kam dei na U Blei keiñ. Kata ka mynsiem ka dei na u Soitan. Ong ka ktien ka jong U Blei na ka shithi jong u Paul sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21, nangta pat de na kajuh hi kane ka shithi ka jong u Paul sha u Jakob, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14 bad 15. Kane ka jingbishni, ka jingpihuiñ kam dei na U Trai. Ong ka ktien ka jong U Blei, sngap ngan pule ïa ka kumba ka long. Hynrei lada phi don ka jingpihuiñ bakthang bad ka jingpynehsat ha ka dohnud jong phi, wat ïalamler pyrshah ïa ka jingshisha. Kane ka jingstad kam long da kaba wan hiar na jrong, hynrei kaba kynja pyrthei, kaba kynja doh, bad kaba kynja ksuid, keiñ ong u Jakob, ka jingbishni, ka jingpihuiñ, kata ka jingkthang mynsiem, haba kiwei ki roi, haba kiwei ki manbha, kam dei ka mynsiem kaba na U Blei. Kam dei ka jingstad kaba na U Blei, ka jingkren pnah jong phi, ka jingthad khana ka jong phi kiwei, ka jingpnah thylliej jong phi, kam dei ka jingstad kaba na U Blei, hynrei ka dei kaba kynja ksuid keiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba la dei mynta hi ban pynkut noh ïa kata ka mynsiem kaba kynja ksuid na ka jingim ka jong phi, na ka jingim ka jong nga. Kane ka jingbishni ngan ong ïa phi keiñ, kumba ong ka ktien jong U Blei, kam kut, hynrei keiñ ka tuh noh ïa ka jingsuk ha ka dohnud ka jong phi. Ka pynpra noh ïa ka jingïadei ha ka jingim jong phi. La ka long ka jingïadei shi paralok, la ka long ka jingïadei shi ïing shi sem, shi para, shi kmie shi khun. Haba ka jur kane ka jingbishni, kane ka jingpihuiñ ngan ong ïa phi, ka jingïadei baroh ka pra noh, ka duh noh. Ym don jingïadei shuh shi kmie shi khun. Ym don jingïadei shuh shi para. Ym don jingïadei shuh shi paralok. Bad u briew uba dap, ka briew kaba dap da ka jingpihuiñ ngan ong ïa phi keiñ, kam ju lah, um ju lah ban pynïadei bad no bad no. Mynta ka sngi u sngewbha ïa phi, lashai ka sngi u sngewsih ïa phi, u pihuiñ ïa phi. Mynta ka sngi u sngewbha ïa iwei pat, hynrei lashai la pihuiñ noh, namar ba kane ka jingpihuiñ keiñ ka bam kruiñ ngan ong ïa phi. Um lah ban pynsngewbha, um lah ban sngewtynnat ïano ïano ruh, um ju ïohi ka jingbha jong no jong no ruh, hynrei shu ïohi beit tang ïa ka jingsniew jong kiwei pat. Namar balei? Ba ka pihuiñ ka dohnud. Bad ngan ong ïa phi keiñ, kane kam dei ka jingim kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin im. Kumno kane ka jingbishni, une u mynsiem jong ka jingbishni uba kynja ksuid u phrung ha ka dohnud jong phi, u phrung ha ka dohnud jong nga? Kumno u ïoh lad u phrung? Wat u phrung ruh, wat ha ki hynmen ki jong u Joseph. U Joseph keiñ u dei u khynnah uba ki kmie ki kpa ki ïeit bha ïa u. Lehse u dei u khynnah uba tipsngi, u khynnah uba kohnguh na ki shipara baroh, u khynnah uba pyndem, uba submit ha ki kmie ki kpa. Ym long kum ki khynnah mynta mo, lehse ïa ki kmie ki kpa ruh ngi sngew kumba ngi kham stad ma ngi, hynrei u Joseph nga ngeit skhem um long kumta, u ñiewkor ïa ki kmie ki kpa, u tip ba ki kmie ki kpa ki don ïa kata ka divine authority, ïa kata keiñ, kata ka bor, ka iktiar kaba kynja Blei ha ka jingim ka jong ki. Bad ki kmie ki kpa namar ka jinglong ka jong u ki sngewbha ïa u. Bad ki la leh kumno? Ki la pynsuh ïa u ïa kawei ka kot kaba itynnad. Bad man ka por kaba u Joseph u leh kumno, u phong ïa kane ka kot, u phong ïa kane ka jaiñ keiñ, ki hynmen ki jong u ki pihuiñ. Haba ki pihuiñ, kam kut tang ha uwei bad arngut, ki ïasylla para ma ki. Kat haduh ba ki leh kumno, ki die noh ïa u Joseph keiñ, bad ki thok ki shikor ïa la ki jong ki kmie ki kpa, kat haduh ba ki ong ba la pynïap ïa u para jong ngi da ki mrad khlaw. Ki thok ki shukor, ki die noh ïa u, dei tang na ka daw jong ka jingbishni, ka jingpihuiñ. Haduh katne phi i keiñ ïa kane ka mynsiem jong ka jingbishni, kane ka mynsiem jong ka jingpihuiñ. Ka sniew sat, ka sniew sat kum ka jingtep, ong u Solomon, u briew uba stad. Ka long kum ka cancer, ka jingpang bampong ha ki shyieng ki jong u briew. Kat haduh ka pynlong ïa u keiñ ba um hun, kat haduh ban pynjot noh ïa uta u briew, ïa kata ka briew kaba ma ki ki bishni. Kumba leh ki hynmen jong Joseph, kumba leh u Kain, u pynïap ïa la jong u para u Abel, khlem kheiñ shuh phi dei uei, phi dei kaei. Bad kumno kane ka u mynsiem jong ka jingbishni u phrung ha ka dohnud ka jong ngi. Lada ngim husiar, u Soitan, ngan ong ïa phi keiñ, katba ïoh lad na ino ino jaka ba lait, hangta keiñ u Soitan u rung lada ngi ai jaka. Teng teng ngim tip, teng teng ngim long aware, ngim tip ba u Soitan u ïoh ban phrung lyngba kano re kano ka bynta jong ka jingim jong ngi ban pynsniew dur ïa ka jingim, ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi. Ban pynsniew dur ïa ngi, ban pynkyllon ïa ngi. Hynrei kane dei ka sngi keiñ ba nga kwah ban wanrah sha phi ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, bad nga ngeit skhem haba phi pdiang ïa ka, ngan ong ïa phi, phin mad ïa ka jingpyllait. Ka jingbishni ka wan haba phi ñiew ïa ka jingkyrkhu jong kiwei ban ïa kaba phi ñiew ïa ka jingkyrkhu jong la jong. U Kain u ñiew ïa ka jingkyrkhu ka jong u Abel, ne ka daw u bishni u Abel. Mo, ki hynmen jong Joseph ki ñiew ïa ka jingkyrkhu ka jong u Joseph. Kim ïohi ïa kata ka jingleh babha kaba Ki kmie ki kpa ki leh ïa ka jingim ka jong ki ruh kumjuh. Hynrei ki ñiew pynban ïa ka jingkyrkhu ka jong kiwei, dei na kata ka daw ki shah shukor ha u Soitan. Kumba long ruh kein ha ka gospel ka jong u Lukas, u Jisu u ïathuh ïa kane ka pharshi jong une u hynmen, u khun sarong awria. Hadien ba u khun sarong awria u wan phai na kata ka jingïaid sarong awria ka jong u, u wan phai pat sha u kpa, u kpa da ka jingïeit u pdiang ïa u. Bad u hynmen, hadien ba u wan na ki kam ki jingtrei ki jong u, u ïohsngew ïa ka jingïashait, ka jingïakmen. U sdang ban kylli jingkylli, bad ba u tip ïa kata kein, ka jingpihuiñ ka la ïoh jaka ha ka dohnud ka jong u. Um kynmaw shuh ban ñiew ïa kata ka jingkyrkhu, ïa kita ki bat ki bynta kiba U Blei u la, kiba u kpa jong u la ai ha u, hynrei tang ita i khyllipmat ba u kpa u leh kmen namar ba u khun sarong awria u wan phai sha la ïing. U la bishni noh, u la pihuiñ noh, u kwah ban shu ïoh lut tang na bynta ïalade, na bynta kiwei em. Ha ka jingshisha u la dei ban kmen kein ba u para jong u u la wan phai pat. Ha ka jingshisha u la dei ban kdup ïa u kein. Ha ka jingshisha kein u la dei ban noh, ban ainguh ïa U Blei namar ba une u khun, une u para jong u u la wan phai pat sha la ïing. Hynrei em, kwah lut tang ïalade. Bishni, kat haduh bym treh shuh ban rung. Kat haduh ba u kpa jong u un da phah khot ïa u kein bad u ong, peit kine kiei kiei baroh kiba don ki dei ki jong me, hato kam dei ïa nga ban shu leh kmen, ban shu leh sngewbha haba u para jong me u wan phai pat sha la ïing? Phi, ka jingbishni ka sdang kumta kein haba ngim ïohi shuh ïa ka jingkyrkhu, ngim ïohi shuh ïa ka jingbha kiba kiwei ki leh ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohi beit tang ïa kiei kiei kiba sniew. Ngi ñiew ïa ka jingkyrkhu jong kiwei. Hynrei nga ong ïa phi kane ka sngi mynta, sangeh noh. Sangeh noh ban ñiew ïa ka jingkyrkhu jong kiwei. Ñiew ïa ka jingkyrkhu jer ïa ki baroh, ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Bad ka jingbishni ka wan ruh kein haba ngim sngewthuh shaphang ïalade. Ngim sngewthuh bha shaphang ïalade ba ngi long kein ki briew kiba kyrpang. We are unique, mo, in our own. Ngi long kyrpang da lade. U Blei u la thaw kyrpang ïa ngi. Ngim lah ban long kum kiwei, kiwei kim lah ban long kum ma ki. Ngim lah ban long kum kiwei, kiwei kim lah ban long kum ma ngi. Hynrei bun bun sien kein ngi pihuiñ ïa kiwei, ngi sngew kumba ngi kwah ban long kum kiwei, ngi kwah ban leh kumba leh kiwei. Mo, bad hangta ngi sdang ban pihuiñ lada ngim lah ban leh ïa kaei kaba kiwei ki lah ban leh. Hynrei ngan ong ïa phi kein, ïohi lade ba phi long kyrpang. Ïa kaei kaba phi phi lah, kiwei pat kim lah ban leh. La ka long ha ka jingshakri, la ka long ha ka kam kaba phi trei, la ka long ha ki office, la ki long ha ki jaka trei ki jong phi kein, la ka long ha ki kam bylla jong phi, la ka long ha ki kam business jong phi, la ka long ha kano kano ka kam kaba phi trei kein, ngan ong ïa phi kein, wat nym bishni ïa kiwei. Ïohi ïalade ba phi long kyrpang. Kaei kaba ma phi phi lah ban leh, kiwei kim lah ban leh. Kaei kaba kiwei ki lah ban leh, ïoh lehse phi phim lah ban leh. Hynrei wat nym bishni kein. Ïohi ïa kata ka dor kaba phi don. Sngewthuh ïa kata ka dor kaba phi don, ba phi don ïa la ka jong ka dor. Bad haba ngi kein kiba ïeit ki jong U Trai, ngi sngewthuh ïa kata ka dor. Ngi sngewthuh ïa la ka jong ka dor, ngan ong ïa phi kein, ngim khuslai kiwei ki long kumno, hynrei phi tip shaphang ïalade ba phi long ba kordor. Kumba ong ka Salm, u nongrwai Salm u ong, ka Salm ba 139 ka dkhot kaba 14 u ong, naba la thaw i tieng bad la thaw phylla ïa nga. Nga long phylla, ngam long kum kiwei, ngam lah ban leh kum kiwei, hynrei nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh da uta uba pynshait bor ïa nga. Amen. Haleluya. Nga lah ban leh la ka jong ka jingleh namar balei? Ba U Blei kein u la thaw phylla ïa nga, u la thaw kyrpang ïa nga. Ka dei ïa nga kein ban leh kumno, ban sngewnguh ïa U Blei ïa kaei kaba U Blei u pynlah ïa nga ba ngan leh. Ka dei ïa ngi ban sngewnguh ïa U Blei ïa kaei kaba U Blei u la ai ha ngi, ïa kaei kaba U Blei u la pynlah ïa ngi ba ngin leh. To ngin burom ïa U Blei uba la thaw kyrpang ïa ngi. Amen. Ngin burom ïa U Blei uba la thaw kyrpang ïa ngi. Bad ngin burom ruh ïa kiwei, ma kiwei ruh ki long kyrpang ha khmat jong U Blei. Bad kane ka jingshun, kane ka jingbishni ruh kein kawei ruh ka daw ka long ba ngim burom ïa kiwei, ngi kwah ba kiwei kin long kum ma ngi. Lada teng teng phi kwah ba ma phi phin long kum kiwei, kiwei ki kwah ban long kum ma phi. Kaba ym lah long ha khmat jong U Blei namar ngi long kyrpang, ngim long kumjuh, ka kti kam lah ban long ka kjat, ka kjat kam lah ban long ka khmat. Hynrei ngi don la ka jong ka bynta, Ngi kup la ka jong ka jong ka burom. U Blei u la pynkup ïa ngi la ka jong ka jong ka burom. U Blei u la ai ngi la ka jong ka jong ka dor keiñ ba ngin man bha hangta, ba ngin leh bha hangta, ba ngin san hangta, ba ngin roi hangta, ba ngin pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Te kumno ngin lait noh na kane ka jingbishni, ngan ong ïa phi keiñ, ko ki paralok ki jong nga ha U Trai. Ngin lait ïa kane ka jingbishni tang lada ma ngi keiñ ngi mynjur ba ngi pdiang ïa kane ka ktien jong U Blei. Ba ngi ong hooid shisha pleng ka don ka jingbishni, ka don ka jingpihuiñ ha ka dohnud ka jong nga. Jer ma phi, ïano phi bishni, ïano phi pihuiñ, kumno phi bishni, balei phi bishni, jer hi ma phi na bynta ïa lade. Haba phi accept, haba phi mynjur ba ka don ka jingbishni ha ka dohnud jong phi, ha kata ka por keiñ ka jingpyllait ka wan. Ka jingpyllait ka wan haba phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi ong hooid Trai, pleng ka don ka jingbishni ha ka dohnud jong nga. Bad kane ka jingbishni ka la bam kruiñ ïa nga, ka la pynduh thiah ïa nga. Kane ka jingbishni ka la pynsniew dur ïa ka jingim ka jong nga. Kane ka jingbishni ka la pynlong ïa nga ba ngan kren ïa ki ktien kiba sniew shaphang jong kiwei. Kane ka jingbishni ka la pynsniew dur ïa nga, ki jinglong babha baroh ki jah lut na ka jingim jong nga. Kane ka jingbishni keiñ ka la pynlong ïa nga wat ba ngan leh ïa kiei kiei keiñ ban pynjot, ban pynsniew ïa ka kam jong kiwei. Nga ong ïa phi, U Trai u don ka jingthmu ba u phah ïa kane ka ktien, bad nga ngeit skhem un pyllait ïa phi ha kane ka sngi mynta. Pdiang ïa kane ka ktien jong U Blei, pdiang ïa kane ka jingshisha ba ong pleng Trai, dei ma nga ba dap da ka jingpihuiñ. Bad hangta keiñ haba phi sngewthuh kumta, bad kynmaw ruh ba kane ka jingbishni keiñ kam dei ka jingstad kaba na U Blei. La phi kren pynah thylliej shaphang jong kiwei, hynrei ngan ong ïa phi keiñ, kam dei ka jingstad kaba kynja Blei, hynrei ka dei kaba kynja ksuid, ong u Jakob. Bad ngan ong ïa phi, beh ïa ka shisyndon na ka jingim ka jong phi, beh ïa ka, wat nym ailad ïa ka ba kan ïoh ban phrung ha ka jingim ka jong phi, beh ïa ka sha jngai. Wat nym beh tang shajan. Lehse phi beh tang shajan, uta u mynsiem jong ka jingbishni u mih noh na phi, u leit ha ki paralok ka jong phi, kiba ïeit ka jong phi, bad kan pynjynjar ïa phi ruh hangta. Hynrei beh ïa une u mynsiem jong ka jingbishni da ka kyrteng ka jong U Jisu sha jngai na ka jingim jong phi, sha jngai na kiba ïeit kiba thon jong phi, sha jngai na ki paralok ki parajor jong phi, sha jngai na ki para ba ïatrei lang bad phi, sha jngai na ki para ba ïashakri lang bad phi. Bad beh ïa une ha ka kyrteng ka jong U Jisu, namar Blei u dei u mynsiem ba kynja ksuid, bym dei ban shong ha ka dohnud ka jong ngi, ong u Jakob. Haleluya. Haleluya. Bad ka Baibl ka ong shuh shuh ba lada ngi don ïa kane ka jingbishni keiñ, ngin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, Galatia ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 21. Sngap ngan pule ïa ka. Ki jingbishni, ka jingbuaid, ki jingdih kiad haw haw, bad kiba kum kita, shaphang kiba nga maham lypa ïa phi. Kane dei ka jingmaham ha kane ka sngi kaba mynta. Kumba nga la maham mynshuwa, ba kita kiba ïaileh kat kita kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Sngew shyrkhei ko kiba ïeit ki jong U Trai, ko ki shakri ki jong U Trai. Ki jingshakri jong ngi ki long sep ei, la ka dohnud jong ngi ka pihuiñ. Namar balei? La pynïaryngkat ïa kane ka dohnud kaba pihuiñ bad ka jingdih kiad, bad ka jingkawkaw, bad ka jingbuaid. Bad ong ka ktien jong U Blei, ym dei ba ong ma nga, nga maham ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Phi lah ban dei uei uei, phi lah ban dei kaei kaei, nga maham ïa phi ha kane ka sngi mynta da kane ka ktien ka jong U Blei ba phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. To ngin kylla kaba mut da kaba ngi pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kumba ma nga ruh nga la leh ha ka jingim ka jong nga. Nga la leh ïa kane, bad dei na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Kut jingmut skhem ba phin ym bishni shuh ïano ïano ruh. Pynkylla dur noh ïa ka jingmut ka jong phi keiñ ba pleng kane ka jingbishni ka long kaba sniew, ka long bam kruiñ ïa ka jingim ka jong phi. Phim lah ban ïaid shakhmat, phim roi ïa ka jingim ka jong phi, phi la miet ha kaba bishni, ha jaka ba phin pyndep ïa kata ka goal, ka thong kaba don ha khmat jong phi. Phim don por shuh ban leh ïa kiei kiei ba dei. Phim don por shuh ban beh sha kata ka thong kaba U Blei u la khot ïa phi, ban beh sha kata ka thong kaba phi thikna bha ba phi dei ban poi. Phi khlem poi sha goal. Namar balei? Phi bun kam ha ka jingpihuiñ, phi bun kam ha ka jingkren siar, phi bun kam ha ka jingkren beiñ, phi bun kam keiñ ha ka jingthad khana ïa kiwei pat. Nga ong ïa phi, sangeh noh, kut jingmut, pynthymmai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi ha U Khrist Jisu da kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba lai ka long pan bor na U Blei. Duwai ïa U Trai, kylla kaba mut bad phai sha U Trai. U Trai u ong ba un ai bor ïa phi, Un ai bor ïa phi, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em, ong U Jisu. Hynrei bad U Jisu keiñ phi long kham khraw ban ïa u nongjop. Amen. Kham khraw ban ïa u nongjop. Ka Baibl lei lei ka Salm ka ong ba ka khang ïa ngi wat ban bishni ïa kita kiba leh sniew. Lehse phi ong, kumno keiñ ngan ym kren, kumno keiñ ngan ym ong, kumno keiñ ngan ym dom. Haba ki leh kiei kiba sniew, ki kren kiei kiba sniew, ka Baibl ka ong ha ka Salm kaba 37 ka dkhot kaba nyngkong, wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Wat bishni ïa kita kiba leh bymhok, wat kwah ruh ban long kum ma ki. Hynrei sngewtynnat, ai nguh ïa ka ktien ka jong U Blei, Galatia ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5, ngan pule. Sngap ïa kane bad ïa kane ka ktien jong U Blei, ïeng bad pyntreikam ïa kane ka ktien jong U Blei. Hynrei to uwei pa uwei un tynjuh ïa la ka kam hi, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat bishni ïa kita kiba leh sniew. Namar balei? Ka Baibl ka khot ïa ngi ba ngin tynjuh ïa la ka jong ka kam hi. Te ynda kumta un ïoh ïa ka jingleh kmen shaphang ïa lade hi. Phi leh ïa la jong ka kam, leh kmen ha la jong ka kam, wat nym bishar ïa kiwei. Hynrei ym shaphang uwei pat, namar uwei pa uwei un kit ïa ka jingkit la ka jong hi. Kam dei ka bynta jong ngi ban bishar ïa kiwei, kam dei ka bynta jong ngi ban bishni ïa kiwei, ïa kita kiba leh sniew, namar balei? Ka dei ngi ban tynjuh ïa la ka jong ka jong ka kam ka jong ngi hi. Ban leh kmen ha la ka jong ka jong ka kam ka jong ngi hi. Ym shaphang uwei pat, namar uwei pa uwei un kit ïa ka jingkit la ka jong hi. Te balei keiñ ngin bishni ïa kiwei? Namar baroh ngi hap ban ïeng ha ka khet jong ka jingbishar ban ai ïa ka jingkheiñ ha khmat jong U Blei. Kam dei ngi ban bishar, kam dei ngi ban shong ha ka khet ka jong U Blei ban bishar ïa kiwei. Hynrei ka dei ngi keiñ ban tynjuh ïa la ka jong ka jong ka kam. Amen. Ba nga ngeit skhem lada phi pdiang ïa kane ka ktien jong U Blei, phin mad ïa ka jingpynlait kut jingmut ba naduh kane ka sngi ngan tynjuh ïa la ka jong ka kam, ngan tynjuh ïa la ka jong ka jingshakri, ngan tynjuh ïa la ka jong ka jingtrei, ym ïa ka jingtrei jong kiwei. Namar balei? Ba ngin kit hi ïa la ka jong ka jong ka jingkit, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem kane ka por phi long kiba laitluid da ka jingpynlait ka jong U Trai. Nga tip, nga thikna bha ba bun na ngi keiñ ngi buhrieh ïa kane ka jingbishni. Ngi tap, ngi la pie ïa kane ka jingbishni da kita ki jingphuh samrkhie kiba arsap. Hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, bret noh ïa kata ka jingarsap baroh. Bret noh. Pynbeit ïa lade bad U Trai. Pynbeit ïa lade bad U Trai. Namar ba bunsien keiñ ngan ong ïa phi, ka jingbishni ka bam kruiñ ïa phi hi, ym dei ïa ita iba shah bishni. Ka bam kruiñ ïa phi hi, ita iba shah bishni i dang kmen, i dang sngewbha, i dang ainguh ïa U Trai, i dang rkhie, i dang rwai. Hynrei katba ma phi marmei marwei keiñ phi pihuiñ, phi jynjar. Namar balei? Ba phi bishni, ba phi pihuiñ. Keiñ noh ha kane ka por kaba mynta. Hynrei duwai pan bor na U Trai kut jingmut skhem ba phin nym bishni shuh ïano ïano, hynrei ba phin leh kumno? Ba phin tynjuh ïa la ka jong ka kam. Bad u Solomon u ong, u pynïanujor ïa ka jingïeit bad ka jingbishni. U ong ba ka jingïeit pat keiñ ka khlaiñ kat ka jingïap. Ka jingïeit ka khlaiñ kat ka jingïap hi keiñ. Namar balei? Ha ka jingïeit phi lah ban aiti noh kumba aiti U Jisu ïa la ka jong ka jingim kat ban shah na bynta jong phi bad jong nga ha ka diengphna. Ka jingïeit ka khlaiñ kat ka jingïap. Kaba kren keiñ ba lada ngi shlei da ka jingïeit, ngan ïathuh ïa phi keiñ, lada ka dei ïa ngi ngin ïap, ngi kloi ban ïap na ka bynta kiwei. Ym dei na bynta ïa lade, na bynta kiwei, kumba U Trai Jisu u ïap halor ka diengphna. Kumba leh ong ka Esther, namar ba ka shlei ka jingïeit ïa la ki briew, ka ong, lada ka dei ïa nga ban ïap, ai ngan ïap. Kata dei ka jingïeit Blei, ka jingïeit ka jong U Trai. Hato phim kwah ban dap da kata ka jingïeit kaba phi long la kloi ban sacrifice na bynta ïa lade ruh? Phi sacrifice ïa lade ruh na bynta kiba ïeit, kiba thoiñ ki jong phi. Shuh shuh ka Baibl ka ong, ngan pule shuwa ba ngan pynkut. U Titus ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Titus 3:5 ka ong kumne. Kynmaw ïa kane ka ktien jong U Blei. U la pynim ïa ngi ym na ki jingleh ka hok kiba ngi hi ngi la leh, hynrei katba kum ka jingisynei jong u da ka jingsait, ka jingkha arsien bad ka jingpynthymmai U Mynsiem Bakhuid. Ma ngi keiñ ngin ym lait kumba ong u Paul sha u Titus. U ong ma ngi mynno re mynno ngi la long kita ki briew kiba dap da ka jingpihuiñ, da ka jingbishni, da ka jingisih. Hynrei mynta keiñ la siewspah ïa ngi, la pynlah ïa ngi, la pyllait ïa ngi, ym da ki jingleh ki jong ngi keiñ. Hynrei da ka jingaiei, da ka jingisynei ka jong U Blei, bad da ka jingsait ka jingkha arsien, bad da ka jingpynthymmai U Mynsiem Bakhuid. Don ka jingkyrmen, ïa lehse phi ong, kumno keiñ ngan lait na ka jingbishni, nga sngewthuh te ka long kaba sniew, hynrei ngam lah, hynrei ka Baibl ka ong, ym da ka jingleh jong phi, ym da ka jingpyrshang ki jong phi. Hooid phi pyrshang da lade hynrei phi donkam ïa ka bor ka jong U Blei. Bad phi donkam ban wan ha ka kjat ka diengphna ka jong U Jisu ban pan na U Trai. U Trai, nga donkam ïa ka bor ka jong me, nga donkam ïa ka jingïeit ka jong me, ka jingïeit kaba khlaiñ kat ka jingïap. Amen. Ka jingïeit kaba khlaiñ kat ka jingïap. Shuwa ban pynkut, ngan pule Proverb 14:30, nangto naba sdang ka ong, ka dohnud kaba khiah ka long keiñ ka jingkmen ïa ka jingim. Ka long ka jingim ïa u briew, ïa ka briew, ka dohnud kaba khiah. Haleluya. Haleluya. Ka dohnud kaba khiah. Ka dohnud kaba khiah ka long ka jingim ïa ka doh, ka long ka jingim ïa ka jingim ka jong u briew. Hynrei ka jingbishni ka pynpyut ïa ki shyieng. Da ka bor bad ka iktiar ka jong U Jisu, nga pynkdiah ïa kane ka lyngkor jong ka jingbishni ha ka jingim jong phi iwei pa iwei kiba donkam ban pynïoh mad ïa ka jingpyllait. Nga pyllait luid ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga pyllait luid ïa ka bor ka jong U Blei kaba pynlah ïa phi keiñ ba phin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Trai. Bad haba U Trai un wan ban shaw ïa phi, phin ïoh ban leit bad u sha ki hima ka jong u, sha kiba bymjukut, bymjukut. U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un ai bor ïa phi, U Trai un leh isynei ïa phi, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pynlah ïa kata kaba phim lah ban leh da lade. Ïa kaba phi lah ban leh, leh ma phi. Ïa kaba phim lah ban leh, ai ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un ïarap ïa phi. Namar ba u long ma u keiñ u nongsyllok, u nongsylla, ba ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh, ban pynkynduh ïa phi, ban pynlah ïa phi ban im riewblei ha khmat jong U Trai. To ngin leit ban ainguh ïa U Trai na ka ktien ka jong u. Ko Pa ba ïeit, nga ainguh ïa me ha kane ka por kaba mynta, sa shisien pat namar ka ktien ka jong me Trai. La pyllait luid ko Trai, bad nga ngeit skhem la pynkdiah noh ïa ka lyngkor jong ka jingbishni na wei pa kawei kiba ïohsngew ïa ka ktien jong me. Lah ban dei ki briew ko Trai kiba don ha ka kam sorkar, lah ban dei ki briew kiba trei ïa ka kam lajong, lah ban dei ki briew kiba trei bylla, lah ban dei ki briew kiba trei ka kam ka jong me Trai. Lada don kiba kum kita, kiba pihuiñ, kiba bishni ko Trai, ïa duwai, A Blei jong nga, la pyllait luid ïa ki ha kane ka sngi kaba mynta. Kin pdiang ko Trai ïa ka ktien jong me, kin leh ïa ka ktien jong me, bad kin kylla kaba mut, bad men ai bor ïa ki. Mynsiem Bakhuid, trei da ka bor ka jong me Trai. Pynkylla dur ïa ka jingim jong ki Trai da ka bor ka jong me Trai. Pynkynduh ïa ki Trai Jisu ba ïeit, ba ki lah ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa me. Ka burom, ka jingnguh, jingïaroh baroh nga ai sha me. Nga kren sa shisien ïa ka jingaiei ka jong me sha ki briew ki jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi duwai, ngi ainguh ïa kine baroh. Amen. Amen. U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un pyllait luid ïa phi. Long laitluid ruh keiñ ban phone, ban call sha ngi sha kine ki number kiba ngi buh ha ka screen. Lada phi donkam ïa kano kano ka jingduwai kaba kyrpang, ne phi lah ban thoh ruh ha ki comments harum ban ai ïa kata ka mat jingduwai ka jong phi. Ngin duwai, ngin ïasaid, ki don ki counsellor kiba long la kloi keiñ ban duwai na bynta jong phi, ban ïasaid na bynta jong phi, ban ïarap ïa phi, ban ai, ba U Trai un ai bor ïa phi keiñ haba ngi ïa kyrshan lang iwei iwei da ka jingduwai. U Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.